Anjubab ka Pakistan daka state bateng lada ka India ka hertma ong uhe sipai ka Pakistan u General Asim Munir u hedu jongki sipai ka Pakistan ulakan syai ba kanu ke jingpin ibor jong ka India kumta kan ya kenduru ya ka jubab ka bastet bat ka baya habha ka jingkren jong Munir kadai halor ka jingbrengem jong ka India bahkan kruwit teng ya ka Pakistan naka daw ka jing hertma kabalalong haka arpo artarik uyayong jong usnem arja arpsan daki erang ha pahalgam kabala penyap ya arpo ndriungut kiriu pajba pala penyap daki erang tibawan na Pakistan haba kren syaki sipai jong ka Pakistan haka shtarik u jemang umunir ulong kamdai bandon kano ka jirseu artatin bat kano ka jingle bakla jong ka India kan ya kenduru ya ka jubab ka bastet bat kabayar kat borbha Shushu umunir uang baki sipai jong ka Pakistan kidon ya karai ka baskamba bakin yada ya ka jingsin syar lailut bat ya uput usam jongkari ha kano kadur kandet sni mensyua umunir ulakren syakit pajba halor ka jingya per jongka nem Hindu bat ka nem Muslim bat ka badai ru ka daw kabala penmi ya kari kabala tip kerteng ka Islamic Republic bat kari kabala phia haus nem ka kandai spa saupinyau kabala tip ka Pakistan Ki longshua jongi langej bangi yaper naki Hindu habaro ka rukom im jongi kanem jongi ka yaper ka dustur kariti jongi ka yaper badai na kata kadaw baki sami artli kiri ong u General Munir habakren hakashitarik uyayong bat udakamru baka Kashmir kadai ka titsnam jong ka Pakistan nakaleng jong Narendra Modi ubdai menteri rangba jong ka India ulakren syai haki khandet sngi baladep haba Ukraine haka jingyalang pajba ha Bihar dakaba uang ngin tuet yaki hadu kabakut jongka pertai dakaba kren Persya yaki erang kibala hertma ha Pahalgam dairu hakatai ka jingyalang pajba bau Narendra Modi ulakala nakaba kren Hindi syakaba kren English khnang baka pertai kanom snautu bakla yaka jingberten bateng jongu yaki erang lane yaki leno jongkari Pakistan